Aingo yo try gonna go par ya ga jing ban yo ga jung play sichi sie ni gonna go par ga ba kor ka bangan wan shifi gi ko ga jung play ha ga go par ga ba mata nga pdeng so ha yi philang ba ro ki long kmi ki long pa ki samla kun tay ba charang shaga ni ga ktien ki jung play yo ban ka ko yi phi ga go par ka kwa ban ai phi ka way ka kubana ga ktien ga jung play bat ka dero kum ka jubab ya ka jingkali jiki ba pon ba ke beri ke jukali ke ni ke jingkali ke baju kta ya ke emlang ke salang bat ke baju ya day ke baju tengku na ke por syukupor tigi songo yo play ke bagi yo ke ni ke lat ke ni ke kebu bat ngada kwa ma pin snap ya ke hadu banakut pin shai ya ke ni ke jing pin shai jonga ya ke ni ke benta ke ba koridor ke bangan itu mo yufi tigi songo ro yo play ba mentang ke la poi ha uni u benai April jong snem ar hajar ar pusan songo yo play ke ba play ai ngi no benai jeng ke jingkar ku benai jeng ke jing man bha man roi benai jeng ke jing ru spa ru po try ngai ngi ai ngo yo try ke ba pen yo ngi yo no benai jeng ke jingkar ku tiga kwa ban kran ha ke ngu pon ke ba mentai ke long balai bam ju penbet bam ju long ban ye tho ban ye keren kuriem ban shna ying thamai lani kanu ha ban le ha u banai April hato kadai tang ke jinget ni kadai ke ba kada tresisha ngakwa man ye keren ye kata namar bangi poi menta hom u banai April udai u banai u bangi yo pedang menta tinggal kuah badang ipi kai ka daw ban balai bom la ban ye penbet ban ye tho ban shong korem ban pen shong korem ban ye keren korem ban ye wan yeng ban ye ti nong rem thamai kum ta terter ngan ong ipi bebon wat ki kristan ru ki balanget yu jesu ru ki ong mem long pi ani ban ye keren korem hom ne ubanai ti ubanai April ti melong hana saya praying hana nang ta ban ong ba ya tho rom long hana ban ya tho ban April tam long bi pi ikan jang ba bi pen bi ya tho au ban April ban ya wan ying thamai rom long hana ban ti nong rem thamai rom long hana namar ba pin le au ban April ti long ka pra ga ying ro kai ka daw ke ba ngala kali jing kali bon ba ga ni ban nga kwa bang jubab ipi de ka ktian ga jung play ga ni po nga kham so bang ba ban ye kali per tholang iki bala he bala san bala long mi i pa i ke bala plus ye ka prapos nem sheneng so bang ban ye kali iki kila kin batai ye ka jing long ga jung ki batai ga jing long jung ki ri nga kwa ban ong ipi ngan batai ye ka jing long jung ko bible pa ai ga ni ko po balai ba omlong ya keren omlong ya tho omlong snaying thamai omlong ban ying thamai omlong pen be kam pen be jam ho bonai April balai ngan pen ingai shai kadar ya kan ke jing shisha ngakwa man ong ngai phi kan ni ka de ke jing teneng ngan shu ong phi ka jing teneng lan ni ki ong ke tin dong we mo superstitious believing kan ni ka de kata ka jing teneng la man ong ke jinget beat ma ni kam dei ro ngakwa ang siepet ye ka e ka ba ka bang ngakwa man ong hang ni ma ka dei ke jinget teneng hana don ki ba ong ba u benai April u dei u benai u badang hap slap ningkong ka jabo ba kadang long kti ba sa ka ba ki ong hana bahu bunai April udai ubenai jo eryong erlang thari lada let si yeng let bu yeng let sna yeng thamai kan sakit namar udai ubenai jo ka eryong hana da yeseng romlong da sna dararo un kit be u eryong erlang thari ha umne ubunai April kita kedi ke jubab badai kibril badro ka we ka bakam snow komik ke basngu dandaro bangan pentip yufikal ki ong ba udai ubenai baya shongkha ki ksut ba ki ksut ki shongkha ki poika ha ubenai April tagadau omlong ban
Shongkurim ki beriau ban ye shongkurim ban ye per shongkurim ban ye thong ban ye te krien ban wan yeng thamai namar udei u banai u basneu bha na ki banai ba ro kata kadai baki beriau ki juang nakapar shakapar kata kadai ki jibab ni ki beriau teringan ong yufi tang da ka we ka khtian bagen yeskutu ka bai bel kong kom ni naka shiti ka jong apostol Paul shaki nong rom kela nong ka khat sao di khot ka ban ri kong ya ka wei pa ka wei ka ski ya wei pa wei u banai ya wei pa wei u snem dai ka jingbo ka jing ai ka jong u play paro u play u thao ya ki ski ya u banai ya ki snem ki ba biang bat ki ba bha sudah bangin yo man lekemen ban pendon kam yanga yufi kawai pagawai kesni kalong ka ba kordon ba kalong ka ba kentang kalong ka ba don buram wai pagawai banai ulong ka ba kentang ba don buram ba don uba dai biak ingi bangin le enjoy ho to banai wai pagawai usnem ulong uta usnem ba da kerku nganong yufi kumalong yufi menika dai ka jeng ngai teneng superstitious believing kani kedai kata ka jinget teneng ngan ong yupi u kristan u dei ban nget ye ka ktien ka jumutrai u blenom thao ya u banai u basneu ngan ong yupi u satan ro blem ni ba thao ksuch u thao yo u angel ka jing shai u lucifer ma ka vai mil ka ong ben de pet ne ka kitab Isaiah ka long ba khap sao pit puli kita u bleu thao yo lucifer reka dei tang na ka dau ka ba u ya le prasha yo berita ka dau bleu shop no yo ba du kala long uksuj reu khlem thao ksuj dei dang ka dau ka ong pi ban ong ba u bleu jangi u thao yo u wei u banai ja ka jing sniu ha ka chi snem kata ka long ka ba bakala ban gin nget ya kata kadai tang na mar bala don ba le nget pateng la sngu dei ya ka bom dei ro kajaro yu tu banget riu bom nget kenom ja kitu ki barakhe ya kanu ki ba bu kentang ya kanu ki danget kalong riu bom nget kenom long ni julap ni ki ba jujana ko por shi ko por kri ki jing shisha ko ki khon ke jong ublei ula thao yi ki ski ha ke jing shisha ha u benai april lingan ong yu pi u dei u benai wala krakhu pala dangan ya thong ya phi ke jisha na ke tien ke jong boleh pin so ong plan baro shikatang ye nget ki jinget ki bom don kanek e ira mar ka tien ke jong trai ha ke jing shisha na ki khat artli ki banai udai u banai u ba bas palat udai banai april na ong yu phi ki u play u jule e ha u banai april ki jo ki ju rakhe ba u banai april kom u banai u ba kentang tam kom u banai ja ke jing lat im penai jaga jingkar ku, penai jaga jing penyopat, ya ke baladu, ki Israel, ki Jew, ki Jurakhe. Nomor makan orang pitang arteli nganam batai Islam, tang arteli ke ba, jahau penai, April, upelai, ya ki kun Israel, nakakti ke jongu paro, menbaki la shong rawari Egypt, sauspa lai pusnem, upelai ya ki ha ubenai Nisan lane Abib benai juga Hebrew Jew Abib lani Nisan ungat udai ubenai April men manggila syang marang tai beliau pelai yaki ha uni ubenai tagadau man kopor ha kesni ke ba ha ka pedeng jong ne ubenai ki kun Israel ki ju rakhe ya kata kaniam jong ke jinglat kaba ubleu la pelai im di kila dei ban long merau sa ang tai Egypt riu peleu la pelai tagadau ha uni ubenai ki ju rakhe na ka por che ka por ban rakhe pendon burom yu blei ha uni ubenai jong ke jinglat Brat gadong ga yufi. Kombangi jurakhe yekeski Good Friday, Easter Sunday, Palm Sunday. Fitiep kaja haum ne ubanai Abib ubanai Nisan kabamot ubanai April ubadai ubanai Ningkong jongki Israel jongki Jew ka kalendar jongki Jew. Uni ubanai udai ubanai bau Jesu uan baniam na banta jora jongfi. Aga jingsi syang gara dei banjat baniam
ulawan no ban kit ye ke jing tem baro ye ke jing jot baro ye ke jing em ke jing bom ler ke jing baro ula shem ula kit ma halor ka ding ong ke siti show Petros ula kit ye ka hakading ye ke jing bom hok ke jing baro kade uday ubnai jong ke jing pelajim kala de yangi bangin le kemen humnu bonai le namaru day ubnai jong ke jing pelajim ke bau play pelajim yang abo di fi baru play pelajim yang abo di fi kade ke jing shane ke ketian ke jing utrai penepet de ke kitab Exodus nong ke ba ar pulai ke khot ke khatsan pilap di kita baro de ke ketian ke jing play thì cái bang qua mà nong ifi ki khon ke jung play to ngin nge ye ke ktian ke jung play phi nge ye ka ki ya ba ki breu ki ba chu yo ong ye ki pa pateng ke jung phi men shwani phi ge ye ko bible no man gan ong nge phi yo le si mo kimi ki pa i jung phi men shwa yo si kim pat tip ye ko bible kidang day ki badang kenya kidang bertong kidang day ki badang le kidang nge ki deng ki mau ki si ya ubanai kidang pej watang kalendar 4 don yulisi ke dugupon tiki sunge antat ye kita bat nga ong nge fi mentangi ngila don ke jing shai ke kitien ke jutong nge ye ke kitien ke jung trai baka bible kala long ke jing shai ya nga ba di pigi kon ke jung play namar ban ong ma umlong sang syarkhei ban penbet kam hang ni nga ong pi kata kalong ke babakla kalong ke babakala ngalong yu phi ha ka kerteng ke jong Jesus Christ tole am phi da ka ba phinget of Jesus Christ kanom lele phin yo mat ban sibon ki jingkar khu ki ba na utrai om dei bangin nge ye ki bom don ka bible la da ka bible ka tho e ka ta ngi nge re ha ka bible klem tho bom dei ban le ban nam dei ban pelong jing seng nam dei ban snai yeng nam dei ban ye kran kurem nam dei ban ye tho ho banai April ngi nam lap ka bible ngala puli bon si de ngi nam lap ye ka ta daga daw to ngin nge ye ka ktien ka jong play baro kisngi kidai ki jong play ka pe pa we ka de ka sngi ka jong play Rega nong ipi da pinget jau blei parok kalong ke bala kerku ya ubam nget wala shnau banai uba kumnu ro wala pi shnau banai hong nu banai la du ga sngi ro ke ba pi ang uni ba kham bharo unam bha hi la da pinget jau blei pade na mar ka jing pan man ke jing pan bha kam de no preu ka de no blei pi shakari pi it ke jim le e ka mon ke jing blei the rest blei kerku blei bless ye ke jing vi kata ka de ke jisha nega ketian ke jung trai blame ker khu fi ke nego pot pi sha score pi snap ye nega ketian ke jung play plain ai body fi ke nego pot ko bre shibon ye ke jing sha score ke jing snap ye ke jing pen sha nega ketian ke jung play ti ke shong a pi menta din pe yo sno pi danget ni pimget ke shong a pi nemar bang akwa man pen sha ma pi ke li ngan pen sha nega ketian ke jung trai nemar ha ka bible dan jing tho bonom day ban rung ying thamai ban ti nong rem thamai ban shnai ying thamai ban yakran korem ban peni tho ban le kono ngalong pi dan jing tho ha ka bible ha ka jing sha ubanai April ubdai ubanai ub best palap ubdai ubanai ub best palap wat pen yakran ni jing shit jing kher ro dang beng ma badang la ban ye sha ba anom dei kono banai May June July o la khloit ba ko banai December January ni bala khriat ba ri jing sha no banai April dei balong wam ba best palap tran gar ko yupi ke jing sha score ke tian ko jubli ko blai shibon ngi si sham pat na ko wi pat ka video amen